para ha kane ka Mass bakhuid, to ngin duwai na ka bynta Achilles Mawkling, ba rakhe ïa ka sngi kha, ba un dup ïoh ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Shim ka nambar 343. 343. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta ka jingailad ka jong u ban ïashim bynta ha kane ka Ïukharist bakhuid. To ngin ïeit ïa u naduh ka dohnud ba un wan shong sah hapoh jong ngi bad un pynkhuid ïa ngi, un pynkoit pynkhiah ïa ngi, un pynbiang ïa ka jingthmu bad ka jingangnud jong ka dohnud jong ngi. Katba nang jan pat ka sngi burom Christmas, to ngin nang thrang shuh shuh ïa U Jisu ba un long u Kynrad jong ka jingim, Kynrad jong ka ïing ka sem, Kynrad jong baroh ki kam ki jam jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaieit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi U Trai u khot u wer ïa ngi iwei pa iwei ban pdiang pura ïa u ha ka jingim jong ngi. Ngi ïohsngew na ka kitab Isaïah nongïathuhlypa ba U Trai u dang ai jingtngen bad u dang ai jingkyrmen ïa ngi baroh. Bad U Trai u kren ha ngi lyngba ka ktien ka jong u ba ngi dei ban don ka jingshaniah tylli tyllan ïa u. Bad U Trai u dang pynkynmaw ïa ngi, ngi dei ban pynïar ïa ka ïing dara jong ngi, khnang ba ngin roi parum pareh da ka jingbun briew. To ngin shaniah ha U Trai. U Trai un pynroi ïa ngi. U Trai un shimti pura ïa ka jingtlot kaba mynta jong ngi, bad un pynlong ïa ka jingtlot jong ngi sha ka jingkhlaiñ bor bad ka jingkyrkhu. To ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi. Ngin duwai na ka bynta ka jingduna jong ngi. Ngi duwai na ka bynta baroh ki pop kiba ngi la leh. Ai U Jisu un nang shim dih pura ïa ngi ha kane ka khyllipmat. Sa ngeit shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi. Jisu ba ïeit, ngi long ki nongpop. Pynkhuid ïa ngi na ki pop baroh. Pynkhuid ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi na ki pop bad ki jingduna jong ngi. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah kathei sodih, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta ki jingthmu shimet shimet jong ngi, katba nang jan bad ka sngi burom Christmas. Ai U Trai un nang pynkhreh ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ki khun kiba don hapdeng ki jingjynjar. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong i Augustine Lurshai Rymbai, ba U Trai un nang pynkhuid ïa ka mynsiem jong i ban ïalam ïa i sha bneng. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki khun ki kti ki jong ngi kiba ïam sngewsih halor ka jingkhlad jong i, ba un nang pyntngen ïa ki baroh. Ko Trai, ngi long ki shakri bym bit dor, kiba la sngewrem bad sngewsih namar ki kam jong ngi. Ngi kyrpad ïa me, to pynkmen ïa ngi da ka jingwan ba pyllait im jong U Khun ba la kha marwei jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei, junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab Isaïah, ka lynnong 54, ka dkhot 1 haduh 10. To rwai pha kaba lyngkhi, pha kabym shym ïoh khun. To risa kmen bad to pyrta jam, pha kabym shym suh khun. Naba ki khun jong kaba la shah ïeh ha u tnga ki kham bun ban ïa ki khun jong kaba don tnga, u ong U Trai. To pynkyllut jaka ha ka ïing jaiñ jong pha. To tan pynïar katba lah ïa ki jingkah ka jaka shong jong pha. To ring pynjrong ïa ki tyllai jong pha, bad sa pynskhem da ki snar. Naba phan sa saphriang kylleng sha kamon bad sha kadiang. Ki khun ki ksiew jong pha kin sa long kynrad halor ki jaitbynriew, bad phan sa shong shnong ïa ki nongbah ba la ïeh noh kynjah. Wat sheptieng naba yn ym pynlehraiñ ïa pha, wat khaw eit naba yn ym pynjah burom ïa pha. Naba phan sa klet ïa ka jinglehraiñ mynba pha dang samla, bad phan ym kynmaw shuh ïa ka jingtim ba pha la sah riew kynthei. Naba u Nongthaw jong pha u long u tnga jong pha, ka kyrteng jong u U Trai ki paid. U Bakhuid ki Israel u long u Nongpyllait jong pha, ïa u la khot U Blei ka pyrthei baroh. U Trai u khot biang ïa pha, ka tnga kaba la ïeh noh bad ba la pait dohnud, ka tnga kaba dang samla mynba ka la shah kyntait, u ong U Blei jong pha. Nga la ïeh noh ïa pha tang khyndiat por, hynrei nga khot biang ïa pha, namar ba nga sngewsynei eh ïa pha. Ha ka jingbitar kaba kynsan kynsan, ngam shym peit shuh ïa pha shipor. Hynrei da ka jingïeit bymjukut ngan sngewsynei ïa pha, u ong U Trai Nongpyllait jong pha. Kane ka long ïa nga kum ha ki sngi u Noah, haba nga la kular ba ki umbah jong u kin ym tyllep shuh ïa ka khyndew. Te mynta nga la kular ba ngan ym bitar shuh ïa pha, bad ban ym kynhied shuh ïa pha. Wat la ki lumbah kin kynran ne ki lumrit kin kynriah jaka, ka jingïeit jong nga te kan ym ïeh noh ïa pha, bad ka jutang pynïasuk jong nga kan ym khih, u ong U Trai uba sngewsynei ïa pha. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 30, ka namba 709. 709. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. Ynda ki nonglam ktien u Ïoannis ki la leit noh, u Jisu u la sdang ban kren shaphang u Ïoannis ha ki paidbah. Aïu phi la leit ban peit ha ri kynja? Ïa u kha ba kynñiuh ka lyer? Ne aïu phi la leit ïa peit? Ïa u briew uba kup da ki jaiñni? Ki briew kiba riam kordor ki shong sadai ha ki ïing syiem. Haïato ïa nga aïu phi la leit ban jngoh? Ïa u nongïathuhlypa? Hooid, nga ong ha phi, phi la ïohi ba kham khraw ban ïa u nongïathuhlypa. Naba u Ïoannis u long uta ïa uba ki jingthoh ki kren. Ha khmih, une hangne u nonglam ktien jong nga. Ngan phah ïa u ha shuwa jong me ban pynkhreh ïa ka lynti jong me. Nga ïathuh ha phi, u Ïoannis u kham khraw ban ïa uno uno u briew uba la kha. Pynban uba rit tam ha ka hima U Blei u kham khraw ban ïa u. Haba ïohsngew ïa kane, baroh ki paidbah bad ki nongkrong khajna ki la ïaroh ïa U Blei, namar ki la shah pynbaptis ha u Ïoannis. Hynrei ki Pharisi bad ki stad aiñ ki la kyntait ïa ka saiñdur U Blei na ka bynta jong ki ba kim treh ban shah pynbaptis ha u. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Katba ngi nang jan bad ka sngi burom Christmas, bad katba ngi pynkhreh na ka bynta ka novena Christmas, ngi dang ïohsngew ïa ka khubor babha na ka kitab jong u Isaïah nongïathuhlypa. Sha ki briew kiba sngew kynja, kiba sngew marwei, sha ki briew kiba la duh jingkyrmen, u Isaïah nongïathuhlypa u dang ai jingkyrmen. U dang ai jingkyrmen ïa kiba lyngkhi. U dang ai jingkyrmen ïa ki ïing ka sem ba sngew tylli, sngew kynja, sngew marwei, da kaba ong, to nang pynïar ïa ka ïing dara jong phi, ïa ki ïing jong phi. To nang pynbun ïa ki kamra thiah jong phi. Namar U Trai u mut ban kyrkhu kyrhai ïa ka jaitbynriew. U Trai u rai ban kyrkhu ïa ki ïing ka sem. U Trai u rai ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka met ka phad jong ki longkmie ki kynthei ba lyngkhi. U Trai u mut ban pynroi ïa ki jaitbynriew da ka jingkyrkhu kaba kyrhai. Ko hynmen ko para, kane ka long ka khubor babha na ka bynta baroh. Namar u Isaïah nongïathuhlypa u ong, U Trai U Blei u long uba khuid, u ai ka kyrteng kaba thymmai ha ki paid Israel. U Trai U Blei uba khuid, u mut ban pynkhuid na dong sha dong ïa ka jinglong jong ngi, ïa ka jingim jong ngi, bad ka ri baroh kawei. Ka ri kan sdang ban ïohi ïa ka jingkylla, ïa ki briew kin sdang ban ïohi ïa ka jingïohmad, ïa ka jingsngew thymmai ha ka jingim jong ki. Namar ba U Trai U Blei u la map ïa ki. U Trai U Blei u la sangeh ban bitar shla pyrshah ïa ki jaitbynriew. Mynta u mut ban teh seh ïa ki jaitbynriew, teh seh ïa ki khun jong u baroh da ka jingïeit pynban. Ka jingïeit kaba u mut ban teh halor ki jaitbynriew, halor ki paidbah, ka long ka jingïeit jong u hi, ka jingïeit jong u Khun jong u. Bad u Hosea nongïathuhlypa u kren shai kdar, ynda kata ka jingïeit kan sa wan hiar hapdeng jong ki, yn sa don ka jingkylla kaba pura. Kane ka long ka juk jong u Nongpynim. Juk jong u Nongpynim don hapoh jong ngi, hapdeng jong ngi. Haba U Jisu u don hapdeng jong ngi, ngin ym lah ban sahkut ha ka jingsngewsih. Ngin ym lah ban sahkut ha ka jingsngew kynjah, sngew marwei. Namar U Blei u la phah ïa u ba ngin dup sngewtngen ha ka jingim jong ngi. Bad mynta kane ka long ruh ka juk ha kaba ngi don hapdeng ba bun jait ki jingeh. Ha kawei ka liang ngi don ka thma. Kawei pat ka liang ka don ka jingsniew bad ka jingshah lehbeiñ. Kawei pat ka liang don ki jaitbynriew ki pyrshang ban pynroi ïa lade da kaba ring jingmut na kane ka ktien lehse ngi lah ban ong. Katba ki paid jong U Blei ki sdang ban pynduna paid, pynrit paid. Kaei ka jingangnud jong U Blei na ngi iwei pa iwei? Haba U Blei u wan ban kyrkhu ïa ngi, kaei kaba u thrang na ngi? U thrang ba ki jaitbynriew kin roi pharum phare. Kan sa don ki khun ki kti, kan sa don ka jingroi jong ki khun ki kti hapdeng ki jaitbynriew. Te haba don ka jingroi jong ki khun ki kti hapdeng ki jaitbynriew, kaei kaba ngi dei ban leh? Ngi dei ban pynïar ïa ka ïing dara jong ngi. Ngi hap ban pynheh ïa ki kamra thiah jong ngi. Ngi dei ban pynheh ïa ki ïing jong ngi, khnang ba kan dup ngiam da bun ngut ki khun ha ki ïing ka sem. Kane ka long ka jingkhot ïa baroh ma ngi ba ngin nang trei shitom ban pynroi ïa ki jaitbynriew. Ka jingroi ïa ki jaitbynriew ka long ka dak ka shin jong ka jingkyrkhu U Blei. Ka jingroi ïa ki jaitbynriew ka long ka dak ka shin jong ka jingïeit U Blei. Ka jingroi ïa ki jaitbynriew ka long ka dak ka shin jong ka jingdon jong U Blei uba khuid hapdeng jong ngi. Te mynta lada ngi peit sawdong jong ngi, wat ha ka jylla jong ngi, ngi don kawei ka jingma, don bun ki khun jong ngi ki sdang ban pynrit jaitbynriew, ki sdang ban pynduna ki khun. Haba U Trai pat u thrang ban pynroi ïa ki jaitbynriew, ka don kawei ka jingïaleh kaba trei bor bha ban pynrit ïa u paid. Kane ka long kaba ma. Ka jingpynrit ïa u paid ka long pyrshah ïa ka saiñdur jong U Blei ban pynroi ïa ka jaitbynriew. U Trai U Blei pat haba u wan hiar hapdeng ka jingjynjar ka jong ngi, kumno un kyrkhu ïa ngi, kumno kata ka jingkyrkhu ka wan hiar halor jong ngi, dei lyngba ki jaitbynriew, lyngba ki jingbun khun. Te ko hynmen ko para, ngi donkam ban sngewthuh, ki paid Israel ki la ïap lut. Don bun ki jait Israel ki la ïap lut. Don bun ki khun ki la jah lynti. Don bun ki khun kiba la poi sha ki ri jong ki nongwei. U paid Israel u la kylla long u paid uba rit tam. Bad haba u long u paid uba rit tam, kaei ka jingma? Bun ki nongshun ki lah ban jop suk halor uta u paid rit. Te mynta U Trai u ong, ka dak ka shin jong ka jingkyrkhu ka long un pynroi ïa u paid. Ban pynroi ïa u paid, ngi donkam ban ïatreilang bad U Blei. Kynthei bad shynrang ki donkam ban ïatreilang bad U Blei ban pynroi ïa u paid. Lada u shynrang bad kynthei ki rai, ngim trei shuh ban ïatreilang bad U Blei, ngin pynrit paid, ngi donkam tang iwei i khun, ar ngut ki khun, lai ngut ki khun, kaba mut, kata ka jingangnud jong U Blei kan ym seisoh ha kata ka ïing ka sem. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, haba ngi duwai na ka bynta ka jingkyrkhu, kaei ka jingkyrkhu kaba ngi dei ban ïoh pdiang ha ka ïing ka sem jong ngi ka long ka jingkyrkhu jong jingbun khun. Bad ha kaba sdang haba ngi la ïoh pdiang ïa ka jingngeit, ngi tip bun ki longïing longsem ki kloi ban kohnguh ïa U Blei bad ka la roi parum pare ïa ki jaitbynriew Khasi. Mynta pat, ynda ngi la ïoh jingkyrkhu kyrhai, ka la sdang ban rung hapoh jong ngi ïa ka jingsniew, jingpihuiñ ïa lade. Ba bun jait ki jingkwah, ka khanglad bun ngut ki longïing longsem ban kohnguh ïa kane ka saiñdur ka jong U Blei. Ki don bun ki daw. Lehse ki ong ngim dap ka spah ka phew, ngim dap pisa, ngim sngew biang ban pynbiang ïa ki khun. Don bun ki daw. Kane ka wan, kane kam shym la wan na U Blei, ka wan na ka jingkwah ïa lade jong ki briew shimet shimet. Kane ka long pyrshah ïa ka saiñdur ka jong U Blei. Na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi ïohsngew na ka gospel, U Trai U Blei u la ïaroh ïa u Ïoannis Bakhuid. Mano ba la pdiang ïa u Ïoannis Bakhuid? Ïa ki Pharisi bad ki Sadusi kim shym la treh ban pdiang ïa u Ïoannis Bakhuid. Te mano ba la pdiang? Ïa ki baduk batoi, ïa ki nongpop, ïa ki ba sngew rit mynsiem, ïa ki ba shahshkor ïa U Blei, ïa ki ba la ïohi ba dei shisha ka bor jong U Blei bad ka sur jong U Blei ka treikam ha u Ïoannis Bakhuid. Mano ba shem ban shem jingeh ban pdiang ïa U Blei ha ka jingim jong ngi? Ki briew ki ba sarong. Ki briew ki ba kheiñ ïa lade, ba ki sngew biang ïa ka jingstad jong ka pyrthei. Te na kata ka daw, haba wan u Ïoannis Bakhuid da kaba pyrta ha ka ri kynja, bun ki nongpop, bun ki nongkrong khajna, bun ki baduk batoi ki la mareh sha u bad ki la shah pynbaptis da ka um jong ka jingkylla kaba mut. Bad ki la kylla long biang ïa ki khun jong U Blei. Ka jingkyrkhu jong U Blei ka la wan hiar. Wat kata ruh ïa ki Sadusi, ïa ki Pharisi, ïa ki baheh bahain jong ka imlang sahlang bad ka niam juk, ki la sah jngai na kane ka jingkhot ka jong U Blei. Hapdeng jong ngi ruh don bun ki briew ki ba sngew heh, sngew hain ha ka jingim jong ki, kim treh shuh ban kohnguh ïa ka sur jong U Blei. Mynta U Jisu u la jan wan bad u khot, u wer ïa ngi iwei pa iwei ban long ki ba kham khraw ban ïa u Ïoannis Bakhuid. Haba u Ïoannis Baptis u la ïalap ïa ka khubor babha, bun ki briew ki la ïamad. Bad u la long uba khraw, U Jisu u ong u long uba khraw. U long uba khraw namar u la ïakynduh ïa U Jisu. Hynrei mynta U Jisu u ong ngi lah ban long kham khraw ban ïa u Ïoannis Bakhuid namar ba ngi dang ïoh pdiang ïa U Jisu ha ka met bad ka snam jong u ha ka Ïukharist bakhuid. Bad ngi lah ban pynïar ïa ka hima jong U Blei ryngkat bad U Jisu. Ïoannis Bakhuid pat u la ïalap tang da kaba ïoh pdiang ïa ka sur jong U Blei. Hynrei ma ngi pat ngi ïoh pdiang ïa ka jinglong doh, jinglong snam jong U Jisu, bad ngi don ka jinglong U Blei hapoh jong ngi, namar U Jisu u shong u sah hapoh jong ngi. Te mano ba kham khraw? Ma ngi iwei pa iwei, namar kane ka jingmaïa. Te ngi dei ban ïatreilang bad U Blei ban pynduh noh ïa ka jingsngewsih jong ki hynmen ki para jong ngi. Ngi dei ban ïatreilang ban pyntngen ïa ki briew da kane ka jingïeit kaba don hapoh jong ngi. Ngi dei ban ïatreilang bad U Blei ban wanrah ïa ka jingseisoh ha ka ri jong ngi, ha ka jaitbynriew jong ngi, ha ka jylla jong ngi. Lada ngim kohnguh ïa kane ka sur jong U Blei, ngin sa long kham rit. Namar wat haba ngi ïoh pdiang ïa kane ka jingkyrkhu, ka rhai ha ka jingim jong ngi, lada ngi pyrkhat ïa lade shimet khlem pyrkhat lang ïa kiwei, ban pynïar ïa ka ïing jong ngi, ban pynïar ïa ka ïing dara jong ngi, ban pynïar ïa ka jaitbynriew jong ngi, ngin sa poi sha ka jinglong barit, bad ngin sa poi sha ka jingjot, ba ngin poi sha ka jingma. Dei na kata ka daw ko hynmen ko para, ïa kane ka jingkhot jong u Isaïah nongïathuhlypa ka dei ban urlong ha ka jingim jong ngi. Lym kumta ngin sngew kynja, ngin sngew marwei, ngin sngew thylli, ngin sngewsih bad ngin ïam. Hynrei bad U Jisu, bad U Trai, ngin sa long ka daw jong ka jingkmen ïa kiwei, namar U Blei ki paid, U Blei uba khuid u shong sah bad ngi barabor ha ka jingim jong ngi. To ngin khot kyrpad ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi, ha ka ïing ka sem jong ngi, hapdeng ka jingsngewsih, hapdeng ka jingsngew kynja, ba un long U Trai jong ngi, un long U Blei ki paid ha ka jingim jong ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi haba ngi sngewsih, haba ngi sngew marwei, haba ngi sngew kynja. Ngi wan sha me ba men nang pyntngen ïa ngi, ba men weng noh ïa ki daw jong ka jingsngewsih ha ka jingim jong ngi, ba men nang pynkhoit ïa ngi met bad mynsiem, ba men kyrkhu ïa ka ri jong ngi, ïa ka jylla jong ngi, ïa ka jaitbynriew jong ngi da ka jingbun paid ban synshar da ka hok bad ka jingïeit ka jong me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pud na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap la thep ïa u, la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ka nombar 367. 367. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang bun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai u pdiang jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi ïa ka balang jong u baroh kawei. To pdiang ngi kyrpad ko Trai ïa ki jingai sngewbha, ïa kiba ngi la lum lang na ka jingai sbun jong me. Bad to ai ba kata kaba ngi tyrwa hangne ha sla pyrthei kan kylla long ïa ngi ka bainong jong ka jingsiewspah junom jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba dei bad kaba shong hok, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka jingwan banyngkong jong u, U la shim ïa ka jinglong briew bapoh jong ngi, bad kumta u la pyndep ïa ka saiñdur kaba me la mang naduh mynshuwa, bad u la plie na ka bynta jong ngi ïa ka lynti sha ka jingpynim bymjukut, ba kumta haba un wan biang ha ka bor bad ka burom, ha kaba la pynpaw lut ïa kiei kiei baroh, ngi kiba ap kmie lynti ïa kata ka sngi, ngin ïoh bynta ha kata ka jingkular kaba khraw, kaba mynta ngi nud ban kyrmen. Bad kumta ryngkat bad ki angel bad ki arkangel, ki ka syiem bad ki hima, bad baroh ki paid bylliñ bad ki bor jong ka bneng, ngi rwai ïa ka jingrwai ïaroh ïa me, katba khlem sangeh ngi pynbna. Ko hynmen ko para, kane ka long ka por kaba kyntang tam, kaba khuid tam, kaba phylla tam. To ngin aiti ïa ka jingangnud jong ka dohnud jong ngi sha U Trai mynta. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta kiba sngew jynjar sngew marwei. Ngi duwai na ka bynta ki longïing longsem ba don hapdeng ki jingsngewsih. Ngi duwai na ka bynta ki khun kiba la sakma, ba U Trai un leh kam phylla halor jong ki baroh. Ngi duwai na ka bynta ki khun kiba lynga mynsiem namar kim don ki kam ki jam. Ngi duwai na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi. Ba baroh ka bor U Trai ka nang wan hiar halor jong ngi lem bad U Mynsiem Bakhuid mynta. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leh ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid. Pynkhuid pynkhiah ïa ngi, ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ha khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi, na ka bynta ka jingbam kaba man ka sngi, na ka bynta ka jingkmen, na ka bynta ka jingkhuid, na ka bynta ka jingtngen, na ka bynta ka bor U Trai halor jong ngi, halor ki ïing ki sem jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingjatai bymjukut mynsiem jong i Augustine Rymbai. Ngi duwai na ka bynta Kilus Mawkhling. Ngi duwai na ka bynta baroh ki khun ki kti ki jong u Augustine Rymbai, ki ïing ki sem baroh kawei, kiba don hapdeng ka jingsngewsih halor ka jingkhlad jong ngi. Ba U Trai un pyntngen ïa ki baroh. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingaiei jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïainguh markylliang. U Khun langbrot jong U Blei, ha kmie uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Hynrei shu ong tang ka ktien bad ka mynsiem jong nga kan sa kyiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ka Communion Mynsiem. Ko Jisu jong nga, nga ngeit skhem ba me don jylli ha ka sakramen ba kyntam ka duwan. Nga ïeit ïa me halor kiei kiei baroh, bad nga thrang ba men wan hapoh ka mynsiem jong nga. Namar ba mynta kumne ngam lah ban pdiang ïa me ha ka sakramen bakhuid. To wan hapoh ka dohnud jong nga ha ka jinglong mynsiem. Nga pdiang ïa me ha la ka dohnud bad nga pynïasoh ïalade bad me, wat shah ba ngan khlad shuh na me. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me. Namar me la pynlong ïa ngi kham khraw ban ïa u Ïoannis Baptis lyngba ka jingai ïa ka met bad ka snam jong me ïa ngi iwei pa iwei. Me shong sah hapoh jong ngi mynta. Me long U Blei jong ngi. Me long U Blei jong ka jingïeit. Me long U Blei jong ka jingkoit. Me long U Blei jong ka jingseisoh. Me long U Blei jong ka jingma. Me long U Blei jong ka jingsuk. Me long U Blei jong ka jingkmen. Ko Jisu ba ïeit, wan pynshlei ïa ngi iwei pa iwei mynta. Wan pynshlei ïa ngi ki khun kiba don hapdeng ka jingsngew kynjah, jingsngew marwei. Pynkoit pynkhiah ïa ngi met bad mynsiem. Kyrkhu kyrdoh ko Jisu ïa ki khun ba dang thiah pang ha ki ïing ki sem ha ki hospital. Pynkoit pynkhiah ïa ki mynta. Laitluid ïa ki khun ba don hapdeng ka jingsngewsih ba bun jait. Kiba sngew kynjah, kiba sngew marwei, kiba sngew tieng, kiba sngew khuslai halor bun kiei kiei baroh. Jisu ba ïeit, shim ti pura ïa ki khun kiba rakhe ïa ka sngi kha mynta ka sngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun kiba la khlad na pdeng jong ngi, ba ngin dup ïoh jingtngen ha ka kyrteng jong me. Shim ti pura ko Jisu, ai bor ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. To ai ngi kyrpad ko Trai, ba ki jingmaïa kiba ngi la pynmynta kin myntoi ïa ngi. Namar wat mynta hi, katba ngi dang ïaid hapdeng kiei kiei kiba duh noh, me hikai ïa ngi ban ïeit ïa kiei kiei kiba kynjah bniah, bad ban ai ban bat skhem ïa kita kiba neh. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ngin shim ka nambar 1. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ngan ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.